megalayapost.news Barwanra ya kejingnya teli hapdeng ki khun samla baru ban ai rinsan ki khun samla badon sap ha ka kami lekai football kasang samla ra nongbri ha ka sngi sajan kalapli perda ya ka second knockout football tournament hamadan ye lekai ka snong umsaw nongbri ya ka ni ka tournament lawan mampli pat ba ru ba bike tumung kum riurong ba ka than kum kongsan ba ru ba mission tron rang ba snong ka umsaw nongbri kum sembut kongsan ba rungkat ka jingdon lang ki wei ki riurang ba kum balapan pau ki ti riurong ba ka thong balapan ya ka ni ka tournament kalong panwanra ya ka jingya dei ki nong shong snong pokara nongbri baru bane teli ki khun samla bane shakri lang na kabanta ka bha kamiat jongki snong hapo kara nongbri hagani ka sngi play ka tournament lai le kai hapdeng ka umping sports club persha ya ka umsaw nongbri b sports club par hagajing khun ka umping sports club klayora ka nam job dak bakala penliam ya ka umsaw nongbri sports club da shikol lanot lengba ka shikol kabala thap do laban taro men ka bamta bat ba ka kwa bndong ye phi ka long ba kani la ka jong ka sap ka ba phi don Ibarat legitim, ngitip kumba kisah jong mah ka football hi kamde ba phila ban le marwei kade ba hab ban chenia komla ban le kai marwei kade ka ba hab ban ya le kai lang baro khnang ba hila ban thep ka gol to ka jing thumu kumba nagaliang jong sherman mula pen siau menne ka jing thumu nagaliang jong ka seng samra rai nang bri bagin pelong ya kan tournament nim khot nagi wei pat ki bomde ki ba hapo jong ka raj in khot tang ye ki badai hapo jong ka raj kaba katong ina kaliang jong ka seng sama nang bri ka dei ka bangin pen iya ka jingya terli bagan pen itu itau hapdang jong ka snong umsaw snong umping snong umshet kiwe ki bahap apo jong ka right nang bri ka jongi mar ngitip bagi snem ki balik kat mata terli ki snem ngimpat don kun kine kita ki bangia kendulang teng unong umsaw bat unong chet ngim itu isu bagi dei ka juk ka right telang bajong ka ni ka tournament ka bangin pelong ani po snong umsaw nang bri Inlong kita ki samla ki bapo gerak ki long ki sipara rade hakano kam ka ba nihab ban mi na menta jong gerak kenang manang ne sekmat ngilong ki ba itu te ka jing tumu ki jengi kalong kani ka teman kamde bang pimi pisa ngin pimi phone sya ka seng samla henry tang kadak kalong bang ngin pelong ke jingya teli hapo jong gerak te nakalang liang jong aku mu presiden jong ka seng samla ngri na kitbok riang ya pi ki atli ki tim ba pin le kai ba ban pin ila ke jong gisap ke jong pi ba ki si ki pamintang i sutu ba ka football kam de su tang ta ke jing le kai ban pin kilan met henry kalala ban aija ya pi pat ya kalawe ka pateng ke jong pi de kumta na kitbok ke riang ba ka sap ko boble wa ya pi kanum sakut tang pi kila ru ba pinroi nang ne sakmat menta ki player ngatrai pilayu i don ki batia dan syai ban up ya ke football ke bakat asteng si beje steng don pat ki ba tia hadu banda poi sau beje ki pet ya ke football ya ke tim ke ba sedang benilai kai sau steng hadu andrew steng te kane ka de ka ke ba phi khmi ti ban yo jing hikai na ka pertehi te habngiyo i ke ka dur ka dar jong ke jing tebit jong ke noi la kai ka perthe phiru hakane ke chanmit phin pen i lem ye ki sap ye ki nong shong snong ke ba pe kai hapo kane ka madan bakan long ka nuksa nak banta ki weide te ka ba kham kongsan lang ba kane ka jing thmu jong ka seng samla right nong bri ka badon nang ne ka phang ka long ka jing ya te song lang jong karat jong kinong shong snong hapo jong karat ka jing te song lang ya ki samla jong karat namar nang ne ngila ban yu i ye ki samla ki tebit ka don let's say ka selection committee dan ka selection board ka ba don nang ne ka bala ban page ki player ki betebit ban na kita ki player ngila ban mi syabar kum hadis nam ki ba man shwa ngi i bagara nung bri jungi ru kalala ban penlim ya katu kakur lamare namar ka sim jing don jung ki samla na po karat nung bri te hangne ru lese ka jing don jong kine ki ka jong kane ka but lane ka ban pej ban bisyar ki player ki bagila ban jit kum ba arpu arngot ki player kin long kin mi khmat na po karat ban sim benta segwe part ki tournament ki beshabar te hangne ki sukumen shkede idon i mastar penkrek nong se ibadai rukum wei naki coach jongka riboy
jongka sport riboy ke jungi ibal shimenta na kaliang juga sport department ru ila onra ikum weni ki coach te i long we balak ban page ban bishar pha ki player ki balak banlong kinomi khmat na po kaneka raj ke jungi te habadon ko bakum kata ka long ka jisau sarong na ki samla nam phing na samla nam sau nong sangu shiet kebet nang ta nong sangu nang ta kini barok nyu tli pratli kisnong ki badon na po ka raj kalong ka jisau sarong na ta jungi la phimi khmat na ka raj nong bri te ka jingkermen ka jungi kalong na pleng jungi kum kinong song po ka raj kalong ba kalawe jong ka raj kanam jong ka raj kadai na phi ki samla te menta hangning idon na po ka ne madan football sa nong bri kalong ka we ne ki chaka ka sentar bani lekai balada jaba ka kti ka ne badan la ban pni ka sha ka we pat ka madan ro na mar ka badon hangno no ka madan ka ban penba kata ka syong ka komiti jong ka ne ka seng samla te na kaliang junga nga kentu yu phi kum ki samla ka banengkong kalong ba habadon kum ki determine kalong ka lese ka jing thmo ki jong ka seng samla kalong baki khun samla po jong ka raj kin like na ka ban kiar na ka bam ka di kum ki drugs ki kenja uduma habalaj na kine kamot ka jing ko jing khia ka don bat ka ka ba phi le kai ka don ka stamina phi te namar ta ba like na kine ki ba ka bam ka di ka jing ko jing khia ka don bat philong ru kan uksa ban hikai de yaki we pat ki para samla hapo jong ka sinong ka thau ban kiar na ki jing melin ki basneu te sakawe pat ka na jing hikai lang ba ka ha ga jing le kai kum ki khun samla don kam ban pun i ya ka men sim jong ka jing le kai ban don kata ka sporting spirit haba ba kla we parlok mde ban ya pun i ka jing adom hinde ban pun i ka jing kuble kum ka dak ka jing amap namar ha ga jing le kai kham tam ki madan ki bakti mde bo le khlang hindre kaptuj ke kijat i kum le khlang ba pet ki we te ka mot ka tu don kam ka men sim jong ka jing amap ban pun i ka men sim jong ka jing i we te hangne kam dal be theu tham ya ka jing job lan ka jing rem hindre ka ba kongsan ka long ban pen ya ka sap ka phong khnang bangin long ki selected jong ka right nombri ki ban mikmat na ka right nombri teng kermen scam ba phini le kai ba ka ne ka janmiet ban ki sap ki phong ki jong phi khnang bo bleu no ka khu ya ka long ri ka long right jingi Meghalaya Post.news